paralok parajor, u tiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video ngin rah sha phi ïa ka khnatang khun Khasi shaphang u Rynñiaw bad ka Sualngem. Mynda eh ki ong ba ka Sualngem ka dei ka khun tip briew tip Blei, ka bym ju pynlah ïa la ki kmie ki kpa wat la ki long kiba duk. Pynban ki im suk im saiñ, kumjuh ruh u Rynñiaw wat la u long u khun ba don ba em, u long u khun dap akor dap burom, u bym ju tam sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kumta baroh arngut kim ju leh kano kano kaba pynmong ne pynsngewsih ïa la ki kmie ki kpa. Ki kohnguh ïa ka jingsneng jingkraw jong ki, wat haduh ba u pud ba lah ban pynpait ïa ka dohnud jong ki. Ki shim ba ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa ka long kaba kham kor ban ïa ka jingsngew bad jingkwah jong ki, namar ki dei ki blei kiba nyngkong ha pyrthei. La ong ba ka Sualngem bad Rynñiaw ki la kem jingïeit markylliang. Ki la ïa phylliew mynsiem iwei ïa iwei pat. Mynba ki ïa kynduh bad jait kai pyngngad halor ki lum bad ki ïaw bniap, ka jingïeit jingïajan jong ki ka long haduh katta katta. Ba kawei ka sngi u Rynñiaw um lah shuh ban khlem da phla, nga ïeit ïa phi bad nga kwah ban shong ban sah ryngkat bad phi, u la pynkut. Hadien ka jingkynjah bad ka jingpisa jingmut, u la buh khak sa kawei jingkylli pyn-um mynsiem kaba dung ngak ïa ka dohnud jong ka Sualngem. Phi ïeit ïa nga kumba nga ïeit ïa phi? Ka Sualngem ka khun tipsngi ki briew, ka shu peit lip ha u Rynñiaw. Lada i mon i mei i pa, u Rynñiaw kum khun don burom surom u sngewtynnat eh ïa kata ka jubab. Da ïathuh keiñ ha ki, ym ju bit ban leh lyndet leh lyndang, ïoh tim na sha lyndet. Ka rai jong ki ka dei ka rai Blei. Ka Sualngem ruh ka sngewtynnat eh ïa kane ka jinglong jingburom, jingpalei pasiang jong u Rynñiaw. Kata ka jingïeit jong ka ka nang jur ha u. U dei shisha u riew don burom, ka la ong, bad nga ïeit ïa i mei i pa, kin hun kin suk. Ha ka por kaba biang ka Sualngem ka la phla ha la i mei i pa. Ka dur bad ka jinglong ka la biang, la ong u kpa. Hynrei nga tieng khun namar u dei u khun ba don ba em. Phi pat ka khun ba duk ba rangli. Nai khun la para ba duk, ïoh u leh beiñ u leh sad lashai lashisngi. Ka Sualngem khlem da pynlah ïa la ki kmie ki kpa, wat la ka la pait ka khlieh ka dohnud, ka la ïathuh lut ha u Rynñiaw. O kumta pleng, u la kren kyndit pait dohnud. Nai haba ym suk i mei i pa, u ïam pait dohnud bad ka ruh kumjuh, ki la ïam lang slem slem, hynrei kumno shuh yn leh. U peit ïeit khatduh lip ïa ka khmat jong ka, bad ka ruh kumjuh ïa u. Khublei ho, u la ong. Bad shuwa ba ka Sualngem kan jubab, u siang diar la ki thapniang shapoh rai eh rai dam, shapoh ka jri ka kia, jlang u jah khlem da paw pyrthei shuh. Ka Sualngem ka sah marwei hapdeng ka shaiong bad ka jingdum tlip ryngkat ki ummat kthang. Hu shi hu ka ïam pait dohnud ba ka ïeit ka kynmaw eh ïa u Rynñiaw ba ka thung syiem. U Rynñiaw ruh marwei u ngam ïa ki law bah law sangam bad ka ïam jylliew pait dohnud. Teng teng u kiew halor ka klong ka spah bad teng teng hapoh ki ïapoh ïap u da ïam tmang ïam sngewsih syiang katba lah haba u kynmaw ïa ki sngi ba thiang bad ka Sualngem.